kren shaphang ka. Ka agenda ka nyngkong te nga te nga ong ba pynkheiñ noh ïa u rangbah shnong, thung rangbah shnong duwai. Ha, kata ngin sa ïa kren, ka ngi long ngin ïa kheiñ, ngin ïa kheiñ ïa diah shuwa, ngin ïa kren shuwa ïa ki kam kiba dep trei. Kynthei ban dei pynduh noh ïa ka ong tu ka ong phong patlun. Mong ra shynrang, shynrang te. Da kren kren. Ka da ka burom mo. Ïa ki rangbah shnong ki. Ka long dei ban khang noh ïa ka dih ka bam hapoh shnong poh thaw. Ngo. Man khang eh ka bam ka dih te. Ngi ki briew ban im da ka bam te hap ïa bam hi. Lada kito ki briew don pisa te ki lah ban bam, ki lah ban thied katba mon kein. Phim don pisa te. Oh, thied ong kumno kein, ong ïa ka kiad ïa ka ba pynkulmar ïa ka shnong ka thaw kein mo. Bun ïa pynduh pyndam noh kumur ba shnong. Oh, mo nga dei kiad mo ba shnong. Ngan bu long mynta ngam dei shu long kwah bun pynduh pyndam noh ïa ka shnong ka thaw kein. Ne phi ym na pynbap siap khoi. Ap ma sei shibit tu ka agenda. Pynleh mar ba shnong ong. Me khuslai re. To, to, ap, ap, ap. Shush, katu khon kawei ka la jan phla pat te. To, sa peit ïa u kram no. Ha? Ai, kaba ngi lah ban buh da ki aiñ aïu aïu ruh. Kiba khnang ba ki khynnah samla jong ngi kin ym leit lok khynnah ngi. Hapoh kiba dang dap 18 snem shapoh. Te ïa rai phi ong kumno paidbah phi. Ka mat ïa pyllait free beit. Ka mat ïa roi ïa ka shnong ka thaw. Ha ka shi sniam da ki spah spah ïung kan ïa roi. Nga tang ong ta namar ba ki nongmut khmat na ka bynta ka roi ka par, ka bynta ka suk ka leit ka wan, na ka bynta ka kum ka surok ka um ka bam. Ngi beit ka dur ka dar tang buñia kali. Te nga tang ong ta te shong pyndet pynbeit. Dei phi ym na na. Nga tang ong ïa kren pata agenda ba thymmai shisha biang kata shibit. Chap, chap, chap.